She sela don uway ubreu, ubadon saw ngot ki khon shenrang ki bachai tu hadu kata. Kini ki khon kim juli trilikta, banyarap kam lemi ukpa jungki. Henry ki shushong bitang haying, kumta ukpa uhaban trish tom tang marwe, ban pu ikalingka ban rep ban riang, khnang ban yo ban basabam kini ki saw ngot ki khon ki bachai tu. Kat bagi sengi ki por ki nang yait, ukpa ulat temen bat umla asu ban litre shakalingka, damar ka por met jong u kalat telot palat, kumta u khot ikini ki saur ki khun jong u, bat u ong ye ki kumne, khun pitchane, minta ngalat temen, ngamla asu ban litre shakalingka, kumta ngakwa ban yathu ye pi baro sangut, bangla bure ye ka Spah po kalingka, ngakwa ma peniti ye kalingka, pin salap ye kata ka Spah, khanang ba pin yo bai bam anda ngalayam. Namar ba kini ki saungot ki khun, kim jiyo i ka jing trish tom ukpa jungki, ki perkhat ba kata ka Spah ka don shisha po kalingka, kumta ki shemi ki mo khiu, bat kini ti ye kalingka, nado dang step hadu banda sep ka sengi, Henry kim lap setia ye kata ka Spah balaburi, kumta ki la dom ha ye lau jong ukpa, namar ba ulak thok ye ki. Anda lamit kila lipai no shalaying ki kili ukpa jungki kumne sha ipa kata ka Spah ka bapila buri ngiliati baro shisni Henry gem lap satya ukpa ujubab ka Spah ka bapia wat kam don hapo kalingka Henry ka tu kalingka ka bapia sharai banti baro shisni kain ka dei ka Spah jumpi la shai kili cha kalingka beti ki sambai halor ka khandeu bapila depu kan sa sei ki so shibun bapin yo ban bam anda ngalayap ki saungot ki khun ki la samya ha bi ka chiusneng ukpa jungki bat ki kular ban le kun bala batha iki ukpa utap te ka chinkmen bakrau ba ki khun jung u ki la kongu ya u ha ka ne ka sin badu ong biang kumne kan mau ka ne ka wei wadam long shu ki bajai tu Henry tu long ki bajai sharai bat yai minat ban trei ka lingkha ka balong kum ka Spah ka bala kynshew ha ka bari ki saungot ki la kalalong ki bajai sharai bat 3 minat ban rep ban ria kacing bata ya jingiathhuhkhana ukpa na jingiathhuhkhana ka theu yu ublei ukpa ubahap neng ubalong u Jisu Christ ubala I yengi hadu kata kat bangi dang long ki bapop U Trai Jisu ulawan ban shashtam bat ban yap yapli yengi halor kating phna ban pan im yengi ban pelai lo yengi na ka jinglong rau hakapop ka gospel uyo anes nong belai de khot ba khan reu ka thoh yengi u ngeit ha ka kerteng U Trai Jisu un yo ka jing em bom juku apostol Paul ru u thoh shakinong Ephesus long ba ar de khot ba pra kumne namar da ka jing la pen mp da ka jing king ka taru om na phi hi ka long ka jing ublei ki saungot ki khon pat ka theu yanga bala se ki weiro ki balong ki bachai tu bat ki bam dan por ban wat lani ban yakran baru Trai Jisu lingba ki jingduai bat ban politis tai ka ktien ju ublei ka balong kum ka jingba ba kin chaman sim ban ai bor bat ban pins kham mi ka jingade ka bachan teng chongi baru Trai Jisu ka shithi ujak kop na nong ba ar to khot ba ar phopat ka tho kumne Henry me kwa ban teb a ubru pa pi ba ka ta ka chinget khlam ki ta ki jingle ka long ka bayap namar kata ka dan kam yengi pangin long ki bayai sharai ban politis ta ki ktien jong ublei ban yakran bar U Trai Jisu lingba ki jingduai ban sumari ki hukum jong ublei khnang ban pensngau bhai ka mon jong ublei kalingkha pat ka theu ka jing em jongi kumba ki saungot ki khon ki sharai baro shisni ban wa ka Spah Henry kalingkha ka ba ki sharai ka te ka Spah ha ka bari ka ba on kin shil jing bam yiki kumju ru ka bagi dang em ha ka ni ka prthei gi bat jala ujong usambai hala ka jong ka jing em uta usambai bagi bat u he usan ha ka bari ha ka jing em jongi ki so ki ba bi nang ta kin sei ki so ki ba phani ki so ki ba snew ka song ha ka jingai sharai ba jingai 3 minut jongi ya kita ki so ki ba mi ba sei na kaling khatre jongi ka bagi dang em ha ka ni ka sla prthei gi hab ban lik ra ban ai chu pa ba khmar U Trai Jisu ha ka singi jing bisha ladangi long ki ba ya sharai ban panjan ya de U Trai Jisu man la ka singi kamot ya ka Spah on kynshew ha ka bari ha ka hima jong ublei namar ya ka kerteng jongi on tho ha ka kitab ka jing em namar kata karon kam yengi ban long ki ba ya sharai bat yai ap khmi I ka singi U Trai Jisu on wan shaw ka mynsiem jongi kat kum ka gospel Mathaios long arpsan da khot ba khatla
Henry pen kynshew ki Spah iladi hapneng hakaba kambam ka khnang limne ka sarang bat sakaba ki nongthoh kim pen pei limne kim tu naba hakaba long ka Spah chongphi hang taru kan long ka do not chongphi Mathaios long ban riu de khot ba arphu ublei un kyrkhu phi ublei sibon